U Myntri ka tnat pule puthi bad uba dei ruh u nongïalam jong ka seng National People's Party NPP, kata u Rakkam A Sangma, ha ka sngi ba ar u la pynpaw ïa ka jingkloi jong u ban long u chowkidar jong ka office jong ka party, lada ka party bad u Myntri Rangbah ka jylla ki kwah, katba u la bynrap ba ka dei ka kamram jong u Myntri Rangbah ka jylla ban shim ïa ka jingkhot halor ka jingpynkylla ïa ka kynhun myntri lane ban bujli myntri sorkar. U la kren pyrshah ïa ki jingkynthoh ba lah ban don ka jingpynkylla ïa ka kynhun myntri hapoh une u bnai ha ka sorkar ba ïalam khmat da ka sorkar MDA 2, namar ba ka la jan ban dap ar snem shiteng na ka jingtreikam jong ka. Haba kynthoh ïa kawei pat ka jingkylli halor ka jingrung jong u MLA marwei ka seng Congress u Bah Ronnie V Lyngdoh sha ka National People's Party NPP dang ha kine shi sngi ar sngi ba la dep, u Rakkam A Sangma u la ïada ïa ka jinglah jong ka party ban ai mynsiem ïa ki briew bad ong ba ym don kano kano ka bor kaba lah ban khanglad ïa ki nongmihkhmat ban kylla liang. U la kdew ruh ïa ka jingmut jong ka ïing dorbar bym don liang pyrshah ha Meghalaya, da kaba ong ba ka shong ha ki MLA liang pyrshah ban shim ïa ka jingkhot.